Kedi All India Radio Shillong ka kubor ban pulir ibadah hon ramde. Kimat bakong san jong ka kubor mentak stem. Minjur ka yung dorbar thaw an ka jelai shibun ki bil hakasngi bakat do ka dorbar senrai. Yishim beta menteri rang ba do ka ri Narendra Modi ka jingelang SCO ba RPOR Hasamarkan Uzbekistan. Bat kot jingelang ka KHADC ki kli nong sanchar hima bat ki wei ki he ka council banitai sani halor ka jingtho ka sarkar halor ka CRPC bat CPC. Ki kubor babnya. Kaying dorbar thaw an ka jelah nen kasngi kala minjur ya ka Meghalaya Appropriation number 4 bill arajar RPOR ha ka ba ka sarkar kan se ka pisa ka ba Shejar arspa saupo pun arsan klur tingka na kapla tingka ka sarkar. Kaying dorbar kala minjur ro ya ka Meghalaya Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending repealing bill arajar RPOR. La minjur ro ya ka Meghalaya Law University bill arajar RPOR. Lamin juru ya kiwai ki bil bat la IT ro ya ki kai pot ha kasni ke bakat do jong ka dorbar senrai kaying dorbar thaw an ha ka balapin wai ka dorbar da ulampang kaying dorbar thaw an uba met ba lingdo. Menteri rang ba do ka ri Narendra Modi ringkat bat kinong ilam kiri ki badan hapo ka Shanghai Cooperation Organizations SCO bakan thup ya Presiden ka Russia Vladimir Putin Presiden ke China Xi Jinping Menteri rang ba do ke Pakistan Shehbaz Sharif bat Presiden ke Uzbekistan Shavkat Mirziyoyev Kileshim bentah ke jingelang SCO summit ke ba RPOR Hasamarkan ha ke Uzbekistan haba ajing kren ha ke te jingelang Modi lo ong ba ki babon ki jingthot kilami ha ke jingi shalan mar ba mar kelyang ha ke perthei na ka daw ka klam covid bat ka thma ka Ukraine ula banjur ru or ka jingdon kamban penti kinai ka jing shangan jong ki marbam na ka benta baro da ka ba ong ba ka SCO ka don ya ka benta ka ba kongsan ha ka ni ka benta Menteri rang ba ka jelau konrat ke sang mah ka sngi ka penkot ka dorbar senrai ka yeng dorbar thaw an ka jelau la penti kina ba ka sarkar ka niat shakmat bat ka jingpen tri kam ne ki lentiral tang anda hadien baladat ban hekren bat selok lang bat baro haba jubab ik jingkali blawan ra do MLA ka nong po ba Meryl Bonds im halor ka jinglong jingman jong ka jingpen tri kam ne ki lentiral ha ka jela menteri rang ba ulo ong ba ka ni ka project ka lalong ka balasa teng slem ba bat ula bin rap ru ba ka jingtre ha ka lang jong ka jela Assam kalaya chat shakman Menteri badai kini ekatanat Community and Rural Development uba Hamlet Sandoling ula ong ba ampat dan ke jingtemu hadu menta bantal ke blok thamai hakathain pura Khasi Henry hadu menta layo pediang ya shibun ki application bat ki jingterwa haba jubab ya ke jingkali balakali da MLA ke AITC uwinasan sangma menteri ketanat ula pentep ya ke yang dorbar ba ketanat kalayo pediang hadu khat kendai tali ki application hakabaya de bat ke jingtaw ki CNRD blok bathamai hakaleng ke jela uba Hamlet san shushu ulaya thu ba ke jingdon kam ni jong ka jinglot jingsep na ka banta ka jingtaw ka CNRD blok bathamai kan long kumba khat ar klor tengka Kini kubor kawan Japina ka All India Radio Shillong. Ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalarai ban khot jingelang ki kli nongsan shar jong ki hima ki magistrate ka district council pat kinang isal an jong ka council ha ka arpoi tarik menta ubanai banyatai sani bha halor ka jing pinni jingtho ka sarkar halor ka CRPC pat CPC Habay kren bat kinong tho ko bor hadin ka jingelang bat ki MDC men hakasngi palay Chief Executive Member ka KHADC bat Tita Starwell Khan ula ong bakin sa shimye ka rai ka bakaddo ha ka jingelang hadin ka jingemir jingmut lang bat baro kan thopro ki kli jong ki additional subordinate code bat ki village code Menteri rang ba ka jela Meghalaya konrat ki sangma ula shabu shibun ki jingkali ka singi penkot ya ka dorbar senra jong ka yeng dorbar thaw an ki jela hadin ba MLA ka AITC ba George B Lindo ula bo ka jingkali ha ka yeng dorbar halor ka jingsa thali jong ki post kam ha ki tanat tre kam ba pher Menteri rang ba ula ong bakani ka mat kalong ka bakalan bha bat klem dani ki jingtep ki batikna bha kala ban yalam bakla Katanat culture ka sarkar pedeng kala penlong ya ka benta basal jong ka e-auction ya ka jingdi lilam ya ki tiar sa ken mau leng ba ka internet
Bala Aisha Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ki bala penbet ban pelat nado menta kesngi hado artarik urisau. Menteri bakmi ketanat culture ketanat kakam jengok kai pertai bat dona uji Kishan Reddy ula ajing kren shikilat pathai kubor halor kani ke jing penlong ya kani ke e-auction. Menta kesnam labu kumbash Syajar ars pak teli kijing ais ngubah bat kitiar sakan mau hakate kerensan e-auction. Ya kijing pen ya kita kitiar sakan mau lalet haga National Gallery of Modern Art New Delhi. Ya kini kitiar la ruban pen hakate ke website. Kayeng syari ke Meghalaya kalabatha ya ke National Highways Authority of India NHAI ban kedawi kilat jingida kibadai ban shim ha ke jing maramat ya baro kisurok ba kibayat limba ke jela kamtam babun na kisurok kilasha penjilor lot na kedaw ke jing Jerusalem. Kani ke jing pta kalawan hadian ba ukan Jerman amseula IT ya ke jing kerpat sya kayeng syari ringkat ke jing ujor ba ki benta babun jeng kesurok National Highway 6 ke penyeso ya ke tan mingi ke Assam sya ke benta syati lamsep ngi lingba ke Meghalaya kalas niu baha menta kamtam Shillong jeng ke Shnong Lum Shnong bat Malidor East Jante Hills District. Ladapan ai palat arspa khandru kulur khanyu laktali ketika COVID hapo kari hapo jong ke nationwide vaccination drive. Haki arpusau kenta balala kiladan palat 2,000 ngut kibalayo thamai ko COVID hakaleng kari pat kiladan 2,000 ngut kibalakot no nakani ka jingpang haki arpusau kenta baladam. Haba pai pat sya ke jela Meghalaya kat kum ke kaipot bahanin kesni kiladan khandai ngut kibalayo thamai ko COVID pat kiladan ro khandai ngut kibalakot no nakani ka jingpang. Kajingdan kibreu ki bedangdan ya ke COVID-19 ha ke jela baro menta kilong santu saungun. Bada syapan penkut ya ke kubor sasisien kimat bakongsan. Menjur ke yang dorbar tauan ke Meghalaya ya shibun ki bil ha ke seni bakaddu ke dorbar senrai. Ya shimbenta Menteri Rang Bado ke Riu Narendra Modi ha ke jingelang SEO ke ba arpuar ha Samarkand Uzbekistan bat khot jingelang ke HADC ki klit nong senchar hima bat kiwei ki he ke konsul ban yatai sani halor ke jingto ke sorkar halor ke CRPC bat CPC. Bat mentang ila poich ke bakut jong ke kubor ke bawan shipi na ke All India Radio Shillong. Kani ke All India Radio Shillong, parlok nong sngap ngam shipi mentaya ke program ki jing tem sur.